Santeli ki video ki blayo ban ringdor kilalong sisya ki ba itrim ban pen. Kani kadai kula cia man hakasi baar kata hakashi tarik benai bispau jauh usnam arajar arbusau naga jing hertma persya jong ka Iran ia ka Israel hakani ka video iyo isi bone kinam ding ki belahir nasun berkali betei sya ke jaka jong ka Israel haka bagi tiar ya dasun jong ka Israel ladan jing thon ki bakan thup ya ka ayon dom barki pen iya ka jing ketak babet baca hatta lebih barki kuai ki jaka jong ka Israel kinam ding kilalai kan ha ki jaka ketam sipai musab kani gadi kapor bagi namding Iran kilasit ya jaka sa lingsun jongka Israel hane batim amdan cik pencet ya jaka sa lingsun ne kilingsun joka jing syak thambor jong kispai Israel kijingja jong jing syak thambor jong namding Iran hajan ka jaka sa lingsun jong kispai ya dari Israel ampelawan tim lakadane em ka jing julor ha ka jaka sa lingsun ne kilingsun ha ka te ka jing syak thambor katu kan neki kubar penban kila pentikna bau namding ulak tak sisa ia kani hajan ka jakasa kebadai halilat sabar jong ka trikam jong ki musat hajan kenong ba telabim ka Iran kelakam bagi namding kila pethai sisa haka jaka trikam jong kamusan ndre kam sima ai kanu ka jing pen sisa ki video online ki pen iya ki namding balahap hajan ka jaka trikam jong ki bor sintet jong ka Israel ka wei ka video ka pen iro ka tlio ko bahaya hajan kamusan halilat kani ka video ka pen iya ka cinghap jong unam ding tangkat tu kan ni mitar na kawai ka kali ha kawai na kijaka jong ka Israel bat sa kawai pat ka video ka blayo ban ringdor leng ba ka CCTV klalong sisa ka ba itri man pen ha ka ba ka jing thai unam ding jong ka Iran ha kawai na ki benta jong ka Israel klalong ka bajor yo Lu mami.